pai pa nong song shnong ka shnong balan mau shalia bat ki shnong ba marjan hapo karan ko civil subdivision ki bere ki shnong ki beren senda bat ka wa umni bat ki baju shakta man kapor ha ka jingsha rong ki yeng sem ha ka lai pai tere ko lalingkot arja panriu kilami pai pa ban persha jor halor ka jingklong mau klong sham klemakor ka company bhagya traders na goti ka bapintre ya ka jingker kan ro shilintar ya ka wa umni na ka benta banyada ya ki shnang na ka jingbam jong ka hagani ka singki pai pa jong kini ki artili ki shnang kilami renti lang na du ki samla kan thai bat shinrang bat ki long kmi long pa bat ki nong panya shnang ban let jurep ya ki jaka ka bakani ka company kala klong mau pathar shaphang mingi jong ka wa umni ka jaka kabala khang persha banti mau ti sham deki board district na do men shwa lalap bakane ka company tang na kadaw ka jingmento yaladi bat ban pensuk ya karukom trekam kala khlong pathar ki mau bat ki sham klem da ngap ya ka jing batha kumta na kalyang ki board nang kila khang persha ya kane ka company ban khlong mau piang na kini ki jaka bat kila ai poru shiposngi ya ka bagya company baka day ban pendap mau biang ye kini ki jaka haga joka por kila kerpat ru yung nong mi khaman bat ki bor sorka bakin tuklar lem halor kene ka kam Syarat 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 tang yang hang ne ga caka hang ne site majan snong mausulia ba pentrik kene ka project hang ne te kene ka jaka nadu mensua nadu kapor ba impat yo district kemun nadu kapor ba danglong civil subdivision nakaliang ka subdivision makorwat kim sya ban klong ya kene ki mau ki siap na kene ka jaka balong na dong mingi yang kawa umngi dan rei ke ai ke ba penlong mentapat hadin bagi lawan trei kene ki kontraktor ya kene ka project ban ai pitching ya kene ka snong mausulia ande ki laklong ya kene ka jaka te namar kata ngi kum ka snong ka thau bat ki snong ba marjan ngi wan menta hang ne ban khang ban klong ya kene ki mau namar kene ka jaka ka yada ya ka jing tut lana ka jing penjot yang ka mariang te lada klong ya kene ki mau kan penjot susu arsya laisya ya ki snong ba marjan jong kene ka wa ungi hi baro wei te namar kata ngi nakaliang jong ka dor basong balat bat kini ki snong ba marjan ni ai ka order menta ya kini ki bat pentre gene kini ki kontraktor bakin refilling करना होगा ये जगह पहला वो क्यों मना है अभी ये जगह तो पहले जैसा कर देना है तो पहला जैसा हुआ मतलब इसे पूरा रिफिलिंग करना है ये हम लोग अभी नहीं देगा ये इधर से boulder blocking and sand blocking we not allow okay so according to the order before also we have given the order by the authority means that responsible from the Makorwan before not allowed to block any boulder or sand from the eastern part of the Umngi river. So we have to follow that order. Yeah, so we order you to stop blocking and you have to refill all this. okay. Okay, we'll try to restore everything as much as possible. So you have to do in 1 week. We are giving time you to refill this within 1 week. Otherwise, we will do another. Otherwise, we will do You give me 10 days. 10 days. Okay, we'll give you 10 days order. If you are not refilling this, so we will go to the. Ai kulai dan tajuk ko inang kai borma beli apa poya kena ke jaka ne wa ini te ni ba naklem jengi kum kasnong dan ke jing siokya hadu kadata na kata kene ka jinglong jiman jong kare ka wa umi hne te ha shom poi setik bentang ngas ban ai kublai bat sngomo ya ka sarkar me khalia
kabeliok ban chimkhia lemba jeng gini senam ki balik no ya kaba keliok ban pe jengok bat kum juruk bat ai keding jingda kaba kerpang na kabenta kani kasnong ka thau jengi nadu ne mo chalia balat ka mailam bat ka jabadar kumta terter te ka kani ka jirap jong ka sarkar lembaga po Delhi ya kaba betul-betul kelab wan genle ikane berengkam kali ke skim ka he aduk tata tengli I ya kane ka jirap jong ka lembaga jing trei jong kini company ki bre ob trei ka te lembaga jong kini snem ji balik na andrei ka ik bang so phla bat ni I ba kane ka por bonta ni kum kini lam snong ni I ya kane ka kom trei ya kane ka mau salia ba kom trei kini ki company kontraktor biyo ka kalong ba kila le ba kelas palat namar kila simia kini ki mau nang ne jan bat kila ra satai te lemba jang gajing khlong no jong kini kontraktor ya kini ki mau kalong gajing ma ka ba khrau yang ni ku snong balat te ngi kum kini lam snong te ngi la khot karki ya ka isi manem ni bat ha prengum ka ta ka khot isi ngi kum snong baro ngi le rai ban yami paj ba ban ta sni kan the bat chandang te ngase man ai kublei nam ta jinong snong baro hai por ba karki kilio ban ni plaj ka por ka ba kadon ki ban yo ban don ka ban ngi kum kini lam snong bat ka snong hi bar ka wei ban yo ban pasneu sepi media ya ka ei ka bangi kum snong ni sedan kam ban pasneu ya ka ne ka banta te lada ni kum snong gim simkhia ni ailat ka bakile ya kane ka jing khlong mau pathar le se ka jing jot jongi lemba jong kane ka lior banwan kalong ka bakhraw kota ya ka de snong jongi le se kine ki jing trei ki rap jong ka sarkar ka ba pelot ya kane ka tingka ka ba bon ba dak spak lor la banong ila be tingka ya gini ka dong ka tanjungi le se kan long ka ba se ai bat kamlon jum tai em namar la da kine ki kontraktor ki biyo ki le bakla krum khlong ni ki mau te ngada karpat ba yakini kontraktor kumangili persangnya yakini kerja beli I ba kila klong kum tu te mentangi kum snong kila persangnya ba kimbit chu ban klong yakini ki mau nang ne kerja ka te sakawero ne karpat ya ipaim ibalong inong pet yang kmi yaki jaka ki puta po khima te banyak ben sim khalem ya ne ka benta ya ka ba ngi kum snong ngidon ya ka ban pon pau chipi kum em wat kum jero ngi I ro ba hakane ka jaka menta kum ngiri yo ban pej ban khmi jaka baro ni ka don ka kroshar stai siliang te ngi kum kasnong gidon ka jing seu khiaru ya ne benta le se ka jing don jo ka krosharu kolong ka wei ka jing penjot ya ki bor jo ka mariang bakin klong gi mau bat kin teliat bat gira sui pat jaka te la kaliang jo ngi kum kasnong gida karpat jor I pa em ban yo ban sim khelem ya kane ka benta kenang ba kisnong jongi ya ka ba kane ka sarkar India kale ban aji rap kat ne banyada ya ki kisnong ki thau jongi le se lada gi mala ban te kam ya ka jing khlong ba pathar le se ki long ki ba sep ei bat ki bam don jimatai em na ka benta ka jipulkai ya ka psa jong ka sarkar tangi ne kerpat ba ya ki nomi khmat baro bat kum jero iki sembalang bakin yo banya pelam sim khalem namar kalong ka bama du kata namar ka jing khlong pathar ya ki ni ki mau ki ba kamai mariang ka bu na ka benta jongi baro te kata kalong ka jing kwa jongi te kum gasnong saisen ni sema ai kublai fi filia bandaran kat bangi ni por par kum jero na kimta ginong snong baro ngin kat nirba snong daran kat bangi filia ban ai jing kren ko to ne sakman te kijuk kijing kren jongi na ka len jongi kum snong gidan ban ong te kublai sibon toh ban kong ya na ai ka jing kublai na kam tagi media ya ka ba kila ya poi ha kana jaka ne wa umni ke dei bat ke jing khong mau khong siap ya kana ka wa umni te na ka liang jongi kum ka dor bar snong balat ni penpau ka jing song khia adu kata ha ke dei bat ke jing khong mau khong siap ke ba khong pluma kamda perkat ya ka imlang ka salang ya jing penjot yang ka bor mariang ni snong ki thau ki marjan te ka manongkong ni penpau ru ka jing song men ke dei bat ka sarkar India bat kunjuru sarkar Meghalaya ya ka balawan ra ya kene ka project na kamta ban ai ya ka protection ya kene kisnong ba marjan yo kene ka wa omni te henrei ka ei ka ba kumki long trei ya kene ka kam ki le bom sunyau ya se ka be dei ban klong ki mau ki siam te na kaliang jung kum ka snong bat katuk kene ki snong ki ma marjan ki snem ki blalej ni la yo ban wan pen I mar khmat kene ka jaka ban nakano ka jaka ba ki dei ban klong ki mau ki siam henrei hadin bang le keren katuk an nepor ki snem ki blalej henrei ngi I pat mentau snem arajar aksan apun riu kini ki kontraktor pade ki le bom sunyau ki klong kat bamon ki jaka
Ten nomor kata ya kene kejaka kibala ada klong ro mentala kumba sibnai tam. Ten ngi nakaliang jong kada barsnong ilawan pensange no nama kada ki klong ya kene kejaka kibala penkela dolonong dakam me mariang. Kala ban kata ya kasnong balat bat kisnong ki marjan. Ten nomor kata ngi banse kene kapon ngi habiyami pajba nakaliang kada barsnong balat. Kente bat sendang bat kikun samla. Banewan ban yapek dan ban kang. Ya kene ke company ban ti ya kene ki mau na ki jaka kaba kata ban penjot ya ki jaka jang kisnong kitau. Hanrai nakaliang jong kada barsnong balat nyim kang ya ka project ke bala pentrei ya kene kontraktor ban ke bala ai lengbar ke Sarkar India bakum juru ke Sarkar Meghalaya lengbar ke Department Water Resources. Hanrai ke ke ba ngi kwa kalong ba kidai ban klong ya ki mau na kiwe pat ki jaka. Lane kidai ban wanra na ki quarry mo ban pentri kam lane ban senai gini protection wall bat kumjuru gini ki boulder pitching na kamenta ban yada ya ka soil erosion gini ki snong ki jaka ki mamarjan te namar kata kum kador bar snong ni tap da jing snaukia ka bajur namar kum bagi tep bagi snam ki bala lek no kum ba arpo snam tam da ka jing klong pathar jong ki kali la semo ngila banong ki ra na kini ki mau nang ne wa ni ki ra si ki we pat ki jaka te kala penjot kham tam ya ka snong balat hi borok kawai ban kat kum ka jingken jing dia jonga kum orang ba snong bagi ne ki arpo snam ki bala lek no ba hadu chispa nyau phau teli ki longyeng tang ki longyeng konthop bat ki yang school ki yang aganwadi bat ki jaka puta ngila jot lengba jing khong klumar jong ki breu ki ba klong ya kene ka ki mau ki siap nang ne ka wa umnyi te namar kata kum ka dor ba snong ni pen pau jing sngo khia hadu kata namar kene ka kata ya ka imlang kasalang kakta yu barit yu baduk ukun rangli lane ki kun swet ki kun rangli namar sisen bala jot kene ka jepun jot ke mariang ya kene ka snong balat ka lalong sisa ka jing ka bakraw yang ikum kinong song snong te namar kata ngakarpat bat nga apil ha kene ka por ba ki bor bedai pek khamtam ya ka Sarkar Meghalaya lengba ka department jo ka water sources bakin monitor ya kine ki kontraktor baki pentrei ya kena ka project ban ai jingyada ya kena ka silenter jong ka wa umye nadu mauselia hadu bodar kamot ladu lalpani ndai ban su sania akini ki company ndai ban wan pek kha ban monitor ki knang ba ka jing trei kan ya wood bat kumjuru ban yada ya ka jing klong klumar ya ki mau ki siap ba kumjuru ban ai jingyada ya ki snong ki thawa barok silenter jong kena ka wa umye hi barok kawai